ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Talang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Hakajanmi Jong asngi sajan ka khalai tri uyayong arhatra pusau. Ka Iran kala hiertma ya ka Israel. Da ka basian da ki spa tali ki namding ber ki drones hakala ki benta jong ka Israel. Kini ka jing hiertma jong ka Iran ya ka Israel. Kala beteng hadu ka sngi ublay jong ka tayo ka khatsau tri uyayong arhatra pusau. Ka Iran ka hiertma ya ka Israel di namar ba ka Israel kala therbom ha ka embassy jong ka Iran ka badan hanong ba Damascus jong ka Syria. Ha ka ni jing therbom ka Israel kala don khatsang wut ki balayap kunthop ya nyang wut ki rang ba sipai jong ka Iran. Ka jing sha therbom ka embassy jong ka Iran ha Syria ka dei ha ka shitrik uyayong. Ka Iran kala berngem ban penher kaput. Hnrei ka ap tad hadu ban takut ka id. Bat maria kut ka id kala sedang man kerwit ya ka Israel. Ka Israel kala therbom ha kawain kita terekam jong ka embassy ke Iran ha Syria. Namar bakal keno bakidon kilet no Hezbollah hangta. Ka Israel kala tip lepa ba ke Iran kan sa hiertma ya ka ban kupun halo ka jingja ka belaja ha Syria. Kumta ki sipai Israel rengkat ka jing Arab jong ki sipai Amerika bat ki sipai jong ka Jordan kala pin kre lepa bat bun ki namding ki ba ke Iran kala siat la yo bat mitai ha shiteng sun shwa bakin ha hamadan ka Israel kala kam ba kam shim ladon kanu ka jingjulor ka bahen ki ka ling sun ha Israel Lebanon bat ha Iraq kila khanglun maria yo jingtem ba ka Iran ka hiertma ya ka Israel la pensange no ya ka lek kawan jong ki ling sun khnang ba kanamja kanu ka jingja ka basgausi yakinong len nangwan nrei kham hadien kila pleno hadien ba ka Iran kala sange no ya kathma kadba ha Israel pat ka sarkar kala phak hang shwa shipor ye ki skul bari islam trekam ki baya bun brio but amsha ban pelong jingalang pat ba kadba pat yo da ka wei pat ka hukum na ka sarkar la patharu ye ki pat ba ki de ban sngam ya ka jingpen pa siren but marsen pa siren ki de melejri shiki jaka ki ba kham shingai ka United States of America berkiwei berkiri Europe kumjuru ka kenhun jong kiri ki badan hapo ka kenhun jong ka G7 kilapin bana baki ajing krishan bapura ya ke Israel bagan yada ya ladi na ka jingsha hiertma ha ka Iran hnrei ki kentu pat ya ke Israel bag kam dei ban pen ibor da ka ba hiertma kala ya ka Iran kilapin jai ya ke Israel da ka baong ba ka jingla jong ka Israel banyada na kinamding baka Iran kala sian kala dei lepa ka jingjob jongka bat kam dan kam ban pen ibor kala Secretary General ka United Nation Antonio Guterres ula pendamjur ya ka jingsha hiertma ka Israel ha ka Iran bat la kentu ya baro artli kiri baki dei ban long jai khnang baka jingakan at kanampur shikiwei paki benta jongka than Middle East ka Security Council jongka United Nation kala shong jingalang kerki ru ban ajing kren halo ka jingakan at Hapdeng ka Iran bar ka Israel bar kala shim ya ka rai baka UN kan petngor baham menta ya ka Middle East namar ba ikumba ka jingakan at kanang kelang penban shawe ka embassy jongka India ka badan ha Israel kala kentu yakinong India ki basyong ki basa ha Israel bak kim dei ban kulmar jingbun hnrei ki ban long ki ba jai bat kim dei ban tien halo ka jingakan at kablami hapdeng ka Israel bat ka Iran ka embassy ka laong bakla tip ela ka kamram ban ajing ada ye ki brio la jong bat kala batai ru iki phone number ki badan kam lada ki don kinong India ki badan kam jingaram ka Israel ka degeri ka badan menta hapdeng ka Jingiakhun
Hagan nyau terik risau arja apulai. Kala syahir thma kansan hagi Hamas. Bad hadian kani ke Israel kala her thma klam sange ha Gaza Strip. Bad kala kujingmun bahkan penkut sendan no ya ka Hamas. Ha kani ke Jingiakhun kala dan palat laipo hajar ngot kinang Palestine kibalayam. Nalo ke Jingiakhun bagi Hamas ke Israel ke dan ruh Hapdeng ke Jingiakhun persya ya kile no Hezbollah na Lebanon. Ke Hezbollah ke Kershan ya ka Hamas. Nangta ke dan ruh Hapdeng ke Jingiakhun berkile no Houthi na Yemen. Ki Houthi ru ki Kershan ya ka Hamas. Mentapan kalau dan Hapdeng ke Jingiakhun sabar ke Iran. Ke Israel ke keno baka di ke Iran ke babaiting ka ya ke Hezbollah bat ya ka Hamas.